এটা চুৰ না, এটা खोल लीजिए, खोल लीजिए, हाँ। এই, তাকে বিচাৰ শ্বিলঙত। हाँ, तो চালু এতিয়া একদম। लगा दीजिए, लगा दीजिए। लगा। এই, একদম অৱস্থা বেয়া আৰু অহা মাহত কিবা ভাড়া যোৱা কথা আছে। Hadien ba kawei ka trok dumper ka la shah rong tuh ha ki snar nongtuh na kawei ka petrol pump ha Guwahati. Ki trai jong kane ka dumper ki la ïoh ban bat noh ïa kane ka kali bad ïoh kem ruh wat ïa u nongñiah ïa kane ka trok ha khmat kawei ka petrol pump kaba don ha ki thaiñ Nongpoh ha Ri Bhoi District. Katkum ka khubor ba la ïoh lum, la ong ba ki snar nongtuh kali ki la ïoh ban rung tuh ïa kane ka trok dumper kaba don ïa u number AS 01EC3181, kaba dei trai da u Deep Sharma na Lokhra ha Assam. Na kawei ka jaka ba la pynïeng ïa kane ka kali ha khmat ka Bihar Bari petrol pump ha Guwahati ha ka step pyngngap jong ka 15 tarik u Jylliew 2022. Na ka liang u trai jong kane ka trok dumper u la ujor da ka FIR ha Basistha Police Station. Bad hadien ka jingpeit bniah lyngba ki sakhi la shem ba ki nongtuh ki la rah ïa kane ka kali sha ki bynta ka Meghalaya bad rung shapoh ka thaiñ Ri Bhoi District. Bad dei lyngba da ka jingïarap ki kor ringdur ne ki CCTV ha khyrdop lum khajna jong ka NHI kaba don ha Paham Mawleng, Ri Bhoi District, la ïoh ban kurup noh ïa kane ka trok ha ki thaiñ Nongpoh. La kynnoh ba ki runar ki la pynkylla ïa u nombar katei ka trok sha ka ML 12 1242. Bad hadien ba la ïoh bat ïa kane ka kali, la pyntip noh sha ki pulit ka Nongpoh Police Station, kiba la shimti ïa kane ka kali bad kem ruh ïa u nongñiah jong kane ka trok. Bad hadien la aiti noh sha ki pulit ka Basistha Police Station ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba kham shakhmat. आपका गुवाहाटी से कोई चोरी करके लेके आया इधर में। तो हम लोग तो सुबह में जो पंप में आया था, तो उसका मैं बाद में देखा था लुम्पू गेट में, आपको क्या बोलता है, टोल गेट में, टोल गेट में देखा था हम लोग का गाड़ी 4:15 में गेट पार हो गया। तो उसके बाद में आके पुलिस को हम लोग प्रॉब्लम किया था, प्रॉब्लम करके उसके बाद में जीपीएस था हम लोग का, जहाँ में जीपीएस देख रहा था वो जगह में गाड़ी नहीं है। फिर हम लोग क्या किया, पूरा कल परसों, पूरा आज, मतलब पूरा ढूंढा, मतलब शिलोंग में कहाँ कहाँ में पूरा ढूंढा हम लोग। ढूंढने के बाद में तो आज हम लोग पूरा शिलोंग से पूरा रिटर्न हो रहा था। ठीक आपका वो लुम्पू जो मिलने का पहले जो फील्ड नहीं है, फील्ड तरफ इस साइड गाड़ी तो हम लोग का गाड़ी इस साइड जा रहा था। तो हम लोग को गाड़ी तो नंबर तो मालूम नहीं था, इस साइड तो एमएल था, हम लोग तो एएस था हम लोग का गाड़ी नंबर। तो देखा था उधर में, तो आगे में हम लोग का एक तो स्टिकर है, तो वो स्टिकर देखे है कि नहीं, हम लोग पूरा गाड़ी पीछे किया, जाके गाड़ी के सामने में जाके देखते हैं हम लोग का गाड़ी, ऑटो गाड़ी, वो नंबर नहीं है। गाड़ी रुका था, जब सामने में गया था तब देखा है स्टिकर का नीचे में हम लोग का नंबर था और दूसरा नंबर अलग था। तो ये गाड़ी कहाँ से चोरी हुआ था? ये आपका बिहारबाड़ी पेट्रोल पंप, गुवाहाटी, गुवाहाटी से। ओके। तो आप लोग एफआईआर दिया क्या? एफआईआर दिया। ओके।